Ka Rumen Fitness Gym, ka jika kilanmet ka babiang tam Hanongpo Riboy District, ka badonru ya ki international equipments ki bakentuk ya ka sauna and steam bath, shower, lockers and functional area. Kadonru yak fitness program, group classes, bodybuilding, strength and conditioning, kettlebell workout, crossfit, animal flow, HIIT, powerlifting, but QA. Kailat yapi hakador kababit. Nakabanta ki jingtip babnya pun siya ginombar. Nyo nriyo sao iwe kandai not, nriyo nyo iwe not, but nyo not iwe kandai pra not sansan iwe ar. Kaseng Riboy Welfare Organization kabala jukhot kum ka RBWO kabalong hapo ka jingilam jong uba Eddie Grafin Kharbani kum president kalong ka way nagi kenhun 3 months ngong baha kabala le ya shibun ki kam ban kentiu ya kadong kathany badru kabala no senyang shibun ki jingiram shiki pajba ha ka por ka bakidon kam ka jingiram Hanin kasngi kata ha ka khatlai tarik ubanai March 2000 arpawai kala penlong ya ka jingi ko penmare lingkenda ha ka dam umyam ka badon ha ka shnong diker kabala pensyong shit ya ka ne ka shnong bat kum juru ya ki pajba ki balawan ban sakhi uba Eddie Grafin Kharbani haba jengkren ha ka por janmet haba penkut penwai ya ka ne ka jingi ko nya lingkenda ha diker ulaong ba kane ka jing penlong ya kane ka jat jing yakop lane ka program kadai halor ka jing temu ban kentiu ya ki kam jungo kai perthai hapo ka district namar ka jing don jong gi jaka ki bi tenat henry ki briu na ki we ki jaka kim tip lane kim ithu ya kane ka jaka bat lang ba ka jing penlong ya kine ki jat program ba pher bat ka jing don jong ki khun samla ki ba panon kam ya ki bor internet kala yarap shibun ban kentiu ya ki kam jungo kai perthai namar haba kiu ki kam jungo kai perthai yo kam yo jam ki pajba ka dong bat ka thany la yoru ban ai da ki khusnam shakinong job ha kane ka jing yakop pen mare lingkenda ki mangi perkhat bakani ke jing wara ko jongi ba ple ya kani ka sport ban peni tenat ban pentip ya kani ka jaka baki pajba jong kani ka than jongi wat chawairu kinwan ban jingo kai syakani ka jaka habaki wan ban jingo kai sini ka jaka ka de jing mentoi ka jong kinong song nong song snong sini kinong nya ling kinyo kamai kinong song dukan kinong kamai kali ter kibadon baru kiba don haka kenja ke bakin kamai kinyo bentalot tede kata kadang ngikwa ban pelong bakai ngikwa ban pelong tinggi hap ban le kano ngi hap ban pelot shwa bangin yo ya kata katong Nimla ban suong ba niyo ka jaka ka ba itna la ngim play ai ngim pen pau ka no ka dak mano ban itho ya ta ka jaka ngi scam ba kani ka jim play sport lieng ka jongi ha kani ba ka jingi tre lang bat ki seng samla bat kani ka snong dikir ngi scam ba nang ni sakhaman baro kintip ya kani ka jaka bat ki badon ki jaka sakini ki than road wa dak milenti bak bedon bala balle ayai tule kumbale kanong mahir ngangai scam babaro kin phai khmat bat kin wan banwan pitkaya kini jaka hangni ke jaka ngi don kadamru bun ki briu kin wan ngangai scam banwan kai ban pitkaya kadam lani banwan khwai tigadi kita ka iki ke benta ke bangi kwa ban kentiu yaki imlang salang abang ikwa ban kentiu ya kim la salang dak ai kelenti ngin le kadai kani kelenti ke ba ngikwa ban le kani kadai kapor ka ba ha kani gasni ni wani alam ye phi ki jelau do tir ro phiter nem jelau do tir te kiniru ki dot lang hang ni balai ban kentiu ye phi ban pen i ka kam ka sap ka phong ka jong ki ro nangta ngidon sub DJ taru de usamla manapo snong nala jiro kate ka snong basa manga uluren ta thiang yaw tipin sei i sei phangi kini ki samla ki jongi ki ban perform man pen i tenat man perso tenat ye phi baro tedi kita kadau bali ngi pelut khalang gat ni dina kata kadau ba ngi kwa ban wanra ka jingkela Kamdi benong bang isuan hang ni ban prestenat epi pensyat pen kemen deble no sayeng thia no
Ndri ngikwa bakani kendai ke jing sedang. Bahkan polis pat syaka jingkela syaka ni katan namta kayok kakot. Kei ngi habban le ngi habban sedang. Tekani kedai ke jingkar pat ke jonga yaki rangba. Kilong kemi ki samla jonga ni katan bangini snok tilang. Namanta ban kentiu ya iwe ki badon kasap kapong ki badon kanu kalat kalenti kani ke jingle ke jongi bangi kamdi bangi kot tang hang ni ngidon lang ba rigid kemdek badai na po ka ribhoy channel kini kidei kiban ai kata kalat pathai khubor kiban penpau ya ke ei ke ba phi mene phile ya ke ei ke ba mene phi bia nya lieng bad ya ke ei bakin penpau ya ke jaka ke bai tenat baki beriu nas setelah kani kejela kinwan banyu kejat hang ni haba baro kiwan banyu kejat hang ni kejaka kemud kinwan banwan ra ban leyei ya kini kethan sini hab kiwan kinong pekai kemud kinong nya kali kiyo kidukan sya kiyo kinong nya lieng kiyo kibabu kanu ke benta satu kanu ki jaka syongkai ki jaka penitenat kita ruki kamai. Jadi kita kadau bangi kuat ban penuan bangi ni trelang saudong. Jong ini kejaka nadu ki badon mensim nadu ki rangba kumbakeren menen nadu ki rangba ki long kimi ki samla to ai kakti ka diang ai kakti ka mon bangi la ban le ye gini ka than. Kani kadi kamdi ka bangi syuan hang ni ban supelut. Ni pelut na banta kamdi namta ka jonga hang ni. Bangi syong hang ni saudong. Dei na banta ki nong syong snong jong gani ka than. Dei nam dei na Niwan man pulut hang ni kamdi ka bangan ngan yo ai manga dei namanta jong gani ka than ka jong phi sene tengah khmi lenti ba phin sai i tang tu ganis ngi kini samla ki badon ki youtube ke bron ai sapet balada phi don ka men sim bania tre lang kani ka than jong phi kan kio Kajal Jivan Mission kakor haman lagi tliwing habarok ka wegri India Kajal Jivan Mission Ribhoy District Lingba katanat SEPHE Ribhoy Circle ka khots ngobha ya baroki nongshong shnong jong ka them Ribhoy ban rakhe ya ka World Water Day ha ka arpo artarik ubnail ber arjar arpowai da ka bashim banta ha ki lightly ki jing yakop ka marathon na ka banta kshenrang bat ki kenthai ha ki kerdan junior ki bahapo khat sansnam bat ki senior ki bakhat reus nam chajrong ka jing yakop tho slogan halor ka phang ka bong tengkai ya ka Ka model exhibition halor ka phang ka baong penne ya ka penjalan ya ka jingim ki bakwa ban ya shimbanta kin sngobha ban penrong kerteng nilade dak ba pha ya ki kerteng karta ka jakasa bat ka kerteng jong ka jajing kop ka baki kwa ban ya shimbanta dak ka ba pha ka whatsapp number henyo henriu lai phra khandai not ar not nyo henriu lane khandai lai henriu rrr pranot sansau lane pila aruban pha ka email ribhoyjjm@gmail.com